Kani gadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Katu kaningut kisamla kilalik mi khman ya ka jela Meghalaya bani shimenta ha ka jinga kop nya cycle bala tip kerteng kum ka first edition epic 17K 2018 ya ka bala pelong saus ngilenter ha ka jela Sikkim bat ka bala sedang nadu ka arpun trek bana jeliu hadu ka arp khandai trek bana jeliu ha kani ka lempong ya kop nya cycle kidon kumbah ndrip khandai ngut kina shimenta na ki jela pa pher bat na ka ributan. Napdeng kini nrup khandai ngut kinoi shimenta kisa stang arpui ngut kibala ban pendep ikani kathong ha kani kelumpong yako sangut kisamla ke jela Meghalaya kibala lej bani shimenta ki kenthop yo samla banshan khlaj ubadang arpulai snam karta bulawan ha ka kerdan ka pesan u Akash Joshi ubadang arpus nam karta bopoi ha kerdan ka bakhat u nutus yang pliang ubadang laipu arsnam karta bulapoi ha ka kerdan ka bakhat phra bat kenthop ro yo Munir san melim ngap ubaladon san pusaus nam kerta bat uken sai warlarpi ubadang lai pusan snam kerta henin ka singi ka sautrik unaitung ka Batisi TV ha ka jinga keren makini kisamla kilapen pa bakalong ka bae banyakop bat kiwi kinoi shimenta na kiwi ki jela namhar kilong ki bala pentebet bha bat kisamla na ka jela Meghalaya kilong ki barang duna ban pentebet eldi ha ka ni kalyang imde ki namyak skill bang professional ni shim kan sport tang kum ka kanja hobby ka kamde ka ba ni le professionally ndai nga shpa ban youtube ba ani garis ki bon ki namyak skill ki ba long professional ki ba train tiknai kan te mangi ni le ba ki kitu ki athletes ki ban nawi ki jala te kani ka race kalong ka ba flash namar hagni ka jala jungi impatu ilum badan hukum Sikkim kan not Sikkim ka ba itanat sha ba kilom ki ba jorong ni kumbang tip ka ka Sikkim ka ka jala badan foothills of Himalayas te kidan kilom ki lenti nya Sikkim jungi palang ilet mangi ki dan jorong lum but ka sengi bandung kong ka first day race ka shong ka jingjang dan ka 10 kilometers tika ba aru kuntahi 10 kilometers ka ba lai ka de hadu prapulai kilometers but ka basau sengi basau de hadu 10 kilometers tika keteng juga race ka de ki ong ki khatika epic 17K ka summit jong ka race ka ba penkut ka race ka kut hadu 17,800 feet above sea level kita jing jerong ka altitude kita very high but ka oxygen level kalau low te kabun ke jing ya bangi syam bangi nya tu ka altitude te bon ki participant ki mlak ban pendap re hapdeng jungi ki sangon laingut ni lai pendap hadu bakut ti arngut ki kham mlak ban pendap we should appreciate jing persiang juki arngut ba orang ni ki dan ka jing long jing sistem bagi man por ba ki le ris namar ki dan ki doctors ki ba bur lang ni por bang indang ris te ki check up ni man kapor te ki advice ya kini arngut ba kinem continue ka ris takra ndai ki kwa hi ya pendap ka thong ba ni lawan la thumu ban pendap ka ris isya prasin ni ngladan mesimenta te ka first edition yang green padel ngayo simenta te ha ka second ngayo second position te kadon saka Guwahati ka organize ya ka decathlon race ka 2 kilometer ha ka turu ngala job nang ta Sikkim ru ka first edition chonggulek ngayo ha ka third position te hadin ka tu kadon saka maulang bana festival turu ngayo second position nang ta Kawakri Unduro katuru ngayo ha first position joka local category te babun hi bangasim menta bun ba chopi tangkan yang kasin bang ilek mentakan ka 17K kene tengah kham jobra ngapai position basar awan mentana Sikkim jangkan yang 17 ka epic 17K kene ngayo simba ladang practice bah kemen ngalaban job ikitu balai ngamla namar man hakane ngaduna ka jing practice bad artat kadang bun kamil dia bang dang kelas ini ta te
kabun kam na hando tengah kamdayo practice ba re nangala le chite ngesiam ba ni kibru nane hi nimdan jing hiraban le kato tingila hi ban practice ba ngidang nya itu ru ba indang kyu haka jing nya cycle jing ila dangi ya practice